Shkor nakaslem jong unong san Hima. Kat ba ka Nepal kadang yakun menta na kajing sya ding shop hakabor mariang hadin kajing slay kabala penlong ya duna dagis paungut ki Riew ki barayap bat ki balaja rangai. Kawei kadurki kabaklem la ban pensisya kabala kam bakadei na Nepal kelasa priang bha kabapen i kajing Shim Kabu jong ki arngut ki Riew. Kat kum kadurki layu i baka Metïap jong Kawei ka Riew Kynthei kabala sa akut hapading ki tliu kala sya rong shiteng ha ka hadin kajing slay Bad layo i ya uwei Riew Shim Kabu maupenan kam da udiang bantan sajan ya ka Metïap kat ba ya uwei pat ulabat kat ba ya uwei pat layo i ba ubat ya usnyu jongka kajing thua ka rensan x lakam bakatei ka Riew Kynthei kabala klat ka deng Ksiar ha ka Shkor jongka bad layo i ki Riew Shim Kabu kila Shim bat Phut na ka Shkor ka te ka Metïap halor katei ki pulit ka chitwan kila yo ban kem no iki arwut ki runar ki bartip kerteng kum umadan gurung uba arsan senam Kakarta badu umesh chaudhry uba laibu pras nem Kakarta